hadin ka debate lane ka jingatai syapang ka artikel laispa nyopue bat shik shedol shibun kilami hakikerwo hakbai don kiboong ba job uba arden hagne ka debate don pat kiboong ba job u Robert Jun Kharjarin hagne ka debate lane ka jingatai bat don pat kiboong ba ki don kam artikel laispa nyopue bat don pat kiboong ba don kam ya ka artikel laispa nyopue po ka cela Handrai hakane wei pat ka keruo kebalami lengbah kirinsan jong ki social media ka ong kumne lada ka sarkar India ka ayangi ya ka artikel laispa nyopue klem dakta penduno pat ya ka shik shedol ka bangila don lepa hato kan kata ya ka jajmendriu jongi ban ya bujili da ka artikel laispa nyopue ya ka tai ka bangila don kata te baro upajba un persya jur Handrai ban penyo lang baroar ngam tharai ba upajba un persya kumba don ba persya naki katto kat nengut menta kane ka jing persya naki katto kat nengut ya ka artikel laispa nyopue kamdai ka jing persya kabada don nongrim kala bandai tang ka jing snyo party ne ka jing bisni ban yo baki wei ki yo burom batkiu katba mangipat nginher kane ka dai ka jinglong kabadang ne sa hangi ukhasi lada ka sarkar NPP kala ban penyo ILP ya ka cela jongi hato ka WP kan yang persya no ya ka sarkar NP bat ban ong baka ILP kamdai ka dawai ban yada yangi